ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka Hanyo Trap Youth Council Nongkulung Unit menta ka sengi ka arpulai tarik ubna risau arajar arpuai kalapun ko burom yo ba arkolins em shangoi kum ka dakman burom ya ka jing shakri lengba ka sap ba ublei ula ai hu kata ban ai da wai kenbat da ka ba sop ya ki ba bon ki jing pang hagani ka sengi lapun ko burom yo ba arkolins em shangoi da usamla lumlang khars emle ubadai president jong ka HYC West Khasi Hills District harangkat ka jing don lang ki dikhot jong ka HYC Nongkulung Unit lembat kiwai habakren hagani ka sengi hagajing lang balingkot uba arkolin uliyathu baki don shibon ki jingpang ki ba ulala man penkot ye ki breu kum ki ba pangman ki ba prum ki ba saproy ki ba mi kenyang khla ba donru ki bala shitom la bon snamru ki dang koj anda kilawan pha sumar hau ula ongru bakani ka sap ka ba udon kamdei ka ba usyahi kai hanore hano handrei ka dei ka sap ka ba ublei ula ai hau la ongru baka dor jo ki dawai kenbat kimda dei ki barem bat ki long ha ka dor shispa tingka nangta shispa san pho tingka bat arspa tingka badula pentebru bala da ki breu ki kwa ban wan don kam shau kin sngau ha ban phone how number hendreu not lie not sao hendreu are not are baya ka sap ka ba pi bidon tan island gi kun nang ba kan yai teng ka jing ya de gi jong pi ba di pai ba de ba don apde gi jing pang gi sitong kublai subun pekna ya ka gi jing penut por ga jong pi ka kam wat dawai na klau kam de ga suk hapdeng tu slaba hapdeng gi pria hapdeng ga nung san bai ba gi bru gi don kam ha ka por pi la ban burom thik ya ta por te kalong ga gi jing ker khu lese ka ba mulung sustam pun kan mau ngitur ya ka rai dam ngitur ya gi jing gi ba pun jan dei nang tahi bangin sayo ya ka nam bari ka burom lese ga ne ga dei tan ka dak ka ba khndiat ka ba nak leng jing i pun ku burom pi khna ne ta shim ya ga ne ba ga dei ka ba kum ka jing nak leng jong ka seng ngi thu ya jing trestom jong pi lese ka la long ka jing ka khu nam ta om tang mangi ki ba dan hang ne area rai borok ka ne ka dong ka thai bat shabaru jong ne ka thai me jong ni borok ka thai lai ling do bun ki breu bat shabar nang taru na no sen ban gi jaka ki wan wat e khna nam ta jing pang la ga gi khnyang ba ki wei gi jing pang ru ila ban pun koi da gi jing sumar ge jong ni long ka gi ba phla la ngi perkhat andrai la ngi mudul ngi kum ki breu ngim la ban wat din kum no ga la ban long kum ta andrai ge bo blei ula ai ka certificate ula ai ka sap nam ta khna ngim la ban buri ya ta ga bentah ki badan ki doktor ngira ban ong ki la ban pule la ban pintu bit ya la de rai ka balengo long na phi nang ni na kendong ki la ban sumar ki breu ki badan nak ni ki panistam bubun kane de sak ka ka pang ka bau ble na ka khu nam ta jang phi ngin duai kum ka seng ba phin im tu men ban chong pra khnang ba kanong ka jing mutoi lang nam ta jang ni ui baro bar kum juru nam ta ka seng khu gerdo ya unit hane nangklung unit ba kanang san khamtam ban shakri nam ta ka dong ka thain ba kali nam ta ka jat ni ki bu thatawai yang ate ki bu nila ai tin nan tu kwa ro te itu kwang pang na ong pang sel dak sel na du bang rit wong ndai ka kai menen blok ka ba te ka kai par kai renya ga met tu thatawai la dak sop ai ngalai sabang la i da sop tu wong bu tat kat tikat ne wong ala jam ka lok kemen wa kai wong nga sakan bu tat mari wong ala jam nga chudi thada klau dawai re ba ani kini ya ongang kini marlok brok yang kini ne jaken bat ngom mar kadai be pindah thung khnang bu suk ko ngonga ane salam no ban thung habu kunbat wen da chis bon kunbat bu chisnem lasna moi long dawe namar mentah hong piti that kan ma tar mentah piti that kan bat mut nan mentah ngadi that wen dehan ne jaka hong de pida de sawah por mut chitan rai wen re Katine, kita tunggu sebentar. Tekan area ci gerampon. Bon ba andre wong tani udah sipor andre. Wen si jaka dehan
Rei bu im ulo ne kaju nan kini ki bat her nan kini ki ayong de ka man sport talang ti lo cap no du la bot tandai bot na dong le uan sawo we jaka lang dur ko dure rei uan halaki jaka cu bersang be la jong men me tu men ai bi Ada yang sistem ya deh. Kong aye zamut kan kebunang kong kamu dai tat ni sistem kebu cuya bersang kabu cuya bersang re kai cuya dai ma en to we nong mok ten ya ta hong iwan trit kat ne bung ya trin se ta nong stoin ta mut telit ka tayar salmen ya nu kujat kemai sa ka de ka tayar nar sa sincha haga langtang tebun nu kujat mut ne jat kemai ani lo parala ani bersimit cukang bersimit lam habudang ya bang iwan triwon dengawa bangan ya ong ngan ya sob ngas ue nama pada ya nyukan bro ada pada nyukan re tak kuang bersimit ne ngalas lam step jelas step nga de kan sale amno habu cu ya ong ada ti nca ya sob nga pi cha re wong ani kuda kanam tan sali Maria sob nga khajo the baris ngai wong ani ong tang tal ni mit wong bon ni pang madlem kini ki bu thau ka thi kini sapong kini proi kini kin yak nyang ki bu bam ki bu chu bam din bab thlum ti bam ka chu bam tak ka nyang amut ong la kat no bne ro ane ti bu kli ane arbu ha kuir ong de ma ne la jan dap snem kuj kan ya ta nga ka bu ya din osip man ni kham tang kong ya din osip kong ya chani ang be na lap acham Maria ta nga ka khijam Poin mereka kata bukan ni kalau bam sudah lah bon se tetap ngah kasut kalian poin buat adin menengah ngacim ditatkan batu menengah ngacim kalau hal-hal yang jadi sistem tadi kibu kut yang ngacim aspa kibu ngacim Burem aspa. Aspa libon kibu aspa tan feu buat kibu aspa kibu hal-hal yang jadi sistem katkum kau sistem Detat kini bupa tu non stoin dengan orang lak lupa bu bunga dak bon kini bu non ba tengah ya kabai kali ditiapkan. Pihak biasa tadi baik kali nong sungai ngaku are ayi kan re betul ya baik kali di pihak biasa. Ngatar kata ngak.